Jinkran jong wei rongba balai thu kumu rothel khongset ubade uskatri jong tourism committee jong hima sora ubalakren ban pensngo bakalintiral kaladon kam isaka thain sora kala penbitari ko bun ban apeng kini ka wei ne ki seng bhalang kala mi sakmat ban penram yakani ka jinkran uni rongba uni rothel khongset ulakren hadin balawai ka jingalang jong kinong penyai guest house jong thain sora ka pratrek nai lur arjar pusan hamau kodok kabawlok pensngo bakawai na kirai kadai bandawai kalintirel kani ke jelang lakhot gerke hakapor bakadang yai ka jeki jong seng all kasi megalia tourist taxi association AKMTTA kabadawa baki kali kamai trajala ki dai banyo kamai ki jaka jongok ai perthai habakren sigilap thai khubor ka janmit jong khat khandai terek nai lur arjar pusan nakalyang usamla cornerstone soton president ke HYC sora circle uloong kaseng kapenpau ya jisosi bat ka jingkran uni rangba namar kalong kumbau la lambakla khamtam haba kari kampat don ya kanu ka ain ka banyada ya ka jingrung kerthep ki mender Ngasebut ong ba karai ka bakongsan ka bangi sim hakan ka por ban benap susu kalong bangi kirpat ya ki bo jong ka soka ya ki nong snong ya ki kinhun seng balang ba pha pakin sutu ya ki jing don kam jong ka railway station Hadin ngai i jikan jong wei rongba hakat jelang bala khat pratrek urai ba khandai ada apsan janmet akasni ka yindong mokdok habala khat long lagi stakeholder lagi jong ki homestay miniki chaka pekai jumok ka thai babun na sora kabala ulak karan tu halor ka jing rekam kerki ya kan tiral kabala kwa di no sora tegi nak leng asang ni penpau kejusi kebajar halor ka jing karan jong ni romba ya ka ta kan tien ban ong ba kinong sora kilak menjer kan tiral kat ba uwei no sora ru ngatharai umpat dio ban uli kalilet ba hadu kan no ba kwa yang tiral hadu kan no umpat kwa nak leng jungi ngisngau ban pasat jimut di urang ba bat akayu upor ngan ajimut di urang ba la ula julai nempat julai ban pei bat yaki snong thau ba dan thai sora kam tam ki nam bandong thai war sora ki ba watang ka surokli ba jupoi kam tam lai ki dan snong ki ba hab ya da ar lai kanta tang ban poi tang ban ket ya kamar na snong hadu ka jaka poi kali kaju uru ka por ni snong ban ka basong si lai dan kapang kastam kapun kakha kiap asuket dak barbat ngim sutu ngla sutu su kanu kata ka kai jakya diki galong hadu manakit diki brio kanu kin poi kapor babiang kaja kasumar hari ini kami ibu ni urang ba kan cikit tien halor kani hari ini lungo bat ba uni urang ba uni uju urang ba ba klet ban karen ka jing e jong kadang kata uni uju urang ba kan mau dungong bon karen pat ya jing e jek tires ban ong ban besuk sun slakaral tengah kwa ban ong ini orang ba udi ban tep khamba la taki anya dari ladan padan pan kum ka LP ka ban ada pat yang i ban nak taki jiro berthap mender wa ile se yang kata jaka ka ba 4 ju poi surok ru yo hang taru la ka thap sudo mender kata ka jing keli ka ba ni orang ba haban hab masuk thu ko khaban sai ka ju ko poru yang le nasang milak kha ka ro ba sai ba daleleru ikan tiran nginum trek ban pedang kat ba ka jing ya keran ban ong ban penting kenapa ka LP ka biang pura po asta jing ban pentreka kalong ka ba kelas sibon pada 4 pentreka ka LP po yo ka state jing bra oi hoi ila sutu hadui jalak kum kasik game kum ka Manipur Arunachal Mizoram kila pentreka ka LP ba ikinu ki an jong ki beda ka cek rejuki ladan tu ki kendor ki ba berkeng hoi ki lan yang kan tiran ladan ka jing sok ki ni nimla betep ya kami yang kapsam juki hari ke balengo ba hangi tang ya kata ri padan re mentap ki lakwa se kan tiran ka ba lengo ru uyu khamtam le habang le ia hau ajar andai daka assembly da pas dak resolution ban pedang ya taka LP po jokan ni kejala jungi saulungo pat ka hadu munta ki budin hadu kan nusien ba hadu munta pampala matrikam padaka reki kerki pat matrikam ka lentiran ta karwo ba syai hakini kinam ku antiral bangi na kasang dan leru ngin pedang ya kata ka jikwa juki kat ba ka anya
ya kari baka jadi berdiri kampat tadi kam. Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.